Ki MP na kunhun liang persya ka Indian National Development Inclusive Alliance kila yashong baro shimiet akmat ka durmot jong Mahatma Gandhi ha parliament kum kadak jong ka jing sokhe jong ki halor ka jing thut ka jing darbar parliament ha kilai sngi baladep ki liang persya kila dawaru ya Narendra Modi menteri rang badu ba unkren ha ka jing darbar jong ka parliament halor ka jing jia ha Manipur bar ki liang persya kila dawaru ya ka jing kren ka basani bha halor ke jinglong jingman hakatei ke jela kitei ki MP ki baru ik jingtho ki baong India for Manipur bat ki nongilam liang persya bakentup ya ka Kongres ka Aam Aadmi Party AAP bat ka Trinamool Congress TMC ki balai syong baru shimit a plau jong ka parlimen usaket go khale unongkren jong ka TMC ulayithu ba ki liang persya ki laya syong khaj baru shimit ban Aiman Simru ya Sanjay Singh UMP ke Raja Sabha na kasang AAP ubala syak sospen na ka jingsyong derbar tang namar ba udawa ya Narendra Modi menteri rang badu ba unkren halor ka jinglong jingman ha Manipur hapo parlimen nen kasngi habakren syaka X ka bakerteng ke Twitter mensua usaket go khale uong ngi ki MP na kiseng baper ki badon haka kenhun India ngi don lang ban Aiman Sim yu MP ka AAP Sanjay Singh Barashimit hadin ba ulasya sospon na ka jingsyong darbar ka badang sa jong ka Raja Sabha